Kublai shibuni pi baro perlok kumta phidang perkhat ban thit phun thumai hanrei phidang sngeu thut ba ke budget ke duna palat wat khoslai perlok menta narbin ie phi ki sautli ki phun ki ba bhatam hapo chpheu du khatsan hajar tungka bat ki ba don ka battery ka ba line bor tam kumta sngeu bha na skip kone ka video pe edo benda kun mo nongkong le de phi de u gamer kinong le kai game tekan best nak benda jong phi ka phun Poco M7 Pro 5G kene ka phun ka don 1000 mAh battery ka bala banne hadu chisngi pura le de phi le game bun kene ka phun kan i performance ka ba line ban ka battery ru ka ba kham kloi ban charge hanrei le de pikwa ka phun ka ba smooth ban suk ban pandon kam te ka Motorola G35 5G kane ka don ru 1000 mAh ka battery but ka ba bhatam amdon ka ads ka mutki to ki ads ki bami ha ki mobile phone jongphi ka battery ka ne bha but ka experience ka long clean bha montal pikwa battery ka ba kham slim banne te ka Realme P3 Lite 5G kane ka ton 3000 mAh ka battery la banne chisngi shitting clean charge ta ka long perfect na banta ki ba pandon ka mobile man ka por yang nengan pun EP kandiat kita ki bamla ban order na online ten lengba kene ka video dan feel pe kila ban order untuk banta kasni la de pi ko man thet kene gi phun ki banga ban EP kene video pin le gom no ka ban kong pin le hang ne pio i kane ka title te klik tu haruma hang tu klik hang tu te halir pil klik pio i kane description jong kane ka video te hang ne pio i kane gi phun te pin jitna pedeng kane kono ko phun ki ko ban order sa klik tu link mo klik tu link but order kane du menta dang don ko offer wat pen slim mo bat khadu la de pikwa ka camera ban battery hanga ju ko por ka Samsung Galaxy M35 5G kane ka phone ka dunru 3000 mAh ka battery bat ka camera long ka bhatam hagane ka price range te kumta per lock kalong ka besuk na mentanyong phi le kai game te ka Poco ka best na mentanyong phi bat le de kwa ba ka smooth bat ka smooth ka bajim te ka Motorola ka best na banta jompi balar pikwa ka battery strongest man ka battery ka ba ne slim te ka Realme ka best na bacha jompi bat na banta ka camera bat ke battery kene ki atali camera bat battery te ka Samsung kene ka Samsung ka bang pi Samsung Galaxy M35 5G kumta pelok pikwa ban thet kuno ko phones ngoba comment ha comment section mo but what klet ban le description le pikwa ban thet agini phone klik ak to link ban order ke na du manta ka sngi kana pin yo ko offer ka ki ai what slim por le description but order ke manta